Kikubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors, the all-new Altros. Now with more exciting features. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ka college babatam na banta ka jingpuli nursing but paramedical course, hospital training, kniyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo ha India but shabari. Na banta ka jingpuli ka jingsiyo ka baret but pila bandaj puli da ka education loan. Pila urban chukol ha number khandai nyo saw sanrin rio pranon lani khandai pran rio license an riway khandai pra. Hadin belawai ke jingelang penha perda ya ke jubilitin lani ke jingdap shipos nem jo ke khasi Jaintia Welfare Association Research Cell kepada ke kunhun jo kinong wat banyak bat kinong thokon ngilayo banyak keren bat ufada Barnes Mauri bat uba PT Marwen ki belasyak pun ke buram ha ketika kunhun ha ke jinge keren begini ki arngun kila penpau bakim sengawi hap setia ban ajat syokpa bat kila kentu ya ki longdien bagi dewan penek ya ke riti ke dustur bat ya ke jinglong kerpang ke jat berriau kata ban ajat ke kemi haba keren halor ni ke benta ufada Barnes ulaong ba ke de jing sisha ba menta ki rengjong ukni kila sedang slot bat ukni ula sedang tlot bor komta kala deis kapali jong ki longpa ban shim jikit kli ya ke yeng kasam ban pentap penbiang ya ki jingduna baro hendai kim dei pat ban shim kabu da ka bashim jat shaladi haki por gom shwa kwe ke jai beriu ke ai jai kapa de haka kasi jungi ki ai mi kadau ngai mat bah haki por man shwa kini ki long shwa man shwa jungi kelet ma bun baki yap otma tum sa tangki kasi tala de shim ni jai kapa kamut mbak pashu kiwan ki kasi te kani ke jai beriu jungi ru ngai mat ke de kata pasayo eka jai seka sim jai ni thei habrung jai dengan thei mut ke jai ka im mun chuang ang ai jai ka mun rit re ha bangala pule ba nga so ru kata kaya karukom le jong kam de kam long ka bade sakala no ka hadu ka matrik ka certificate jong long kerteng tang ka kerteng bai kami ru mai ka parang mai dala pue ha ka intermediate arts na sa tangan ai ka jai kami namar nalarai kut ang ta ba kajat ke dia melong nak kami. Ngai di simet ngam so ya hab kata namar gato ya ka bau men bari melabu ni ba kalong ke ke bah ke bala hadu menta ma ngi ka yaj baik ka rukom banya kengkur kengka ka biang narong shadong ngai ba dagani ke jing penkelai ke ni ke sistem kala ban yalam sabun ke jing bun kijing bakala kiban mi hadina bur kham tama ka shongkha shongman kem tai mo dengan trai ya ka ba ulong shwa la bu namar kawai ngilong kerpang mo kani ka dei ka jan brio ka balong kerpang ni ka liang te balik ngin pensa ki kata kijing long kerpang jingi kum ka identity jong ka jan brio khasi jongi te namar kalong kam dei ka pasni ka dei go bha na trai ka ngibon kam penne tang ka bai ka bangalawan ong hakani ke juk bamenta ngi kasi si ka ikhtiar juk long kini kelas dang ban duna kelas dang ban tolot mo te ngangej ba kadai ka liang jong pa bamenta kadai ka pali jong long pa ban sim padi ka responsibility kinya ka yeng kasem mo le si long kini menta la ngilaban ong la sedang ban slot kireng nomor nakidau jing kela jong ka por mo te menta ngatrai ki kpa kilong kapa ke yang kesem ke deban sim ke responsibility sa nomor ni dari ngimdon ke to authority mo kan ke yang kesem kan namya tengi kapa deban sim ke kata ka ban penya ke yang kesem na ke benta ke jing bah jong ka jat bendu jong ke yang kesem oh ka tu ka ya nomor ngala dia ngadep tangkur asin te nomor ka tu ka dei ka jing le jong man barim no do me ki porusha mo nomor ka jat pitip ka jat bendu jong ni ngilawat ong ka roi ka par den ka daw ga jing tang jaj ro bon kini ki jaj ba de khar ki kamot ke yaw bai jo ki de ka kam de khasi te ka de ka to ka liang ga pen yar ka jaj ben jing le se la tangim le kum to se ka jaj ben jing kan jin dala long ga barit paj ba te ki to ki khasi jing hindai ki long shwa jing hindai ki wanra ik to ki de khar na pot na ritem ki shong kurem na ta ki pen long to ka tang kur tang jaj to ka saroi ka jaj khasi te trai ka de ban ya mentar ke don ke jing shong kha khle mungim la ban kadang don hadu menta te lengba ke ni ka tang kur tang jaj ilawan penroi ka jaj ben khasi